Amen. Tobu ya ka jingkang ha ka shintor ka changa but sumar tobu ya ka jingkang ha ka shintor changa but sumar ka jingkang ha ka ya ka dunan shintor changa. Ambil kerja gospel kerja Lukas kena bakat we dekat ke barat nyo berlaku. Kalau jaru haba udah keren ni kiki bako we ka briuno padba kada perta bakal om hau sub kata ko ka balakon nya me bat kita kijung bunya ki ba me dahon. Hendrai ute ula om kamsuk shishat ka bi asmo ya ka tim de jonglei bat ki basumaru ya ki. Amen. Boleh nak diproduk dengan bapa kandung berdekat kebalan dipentingkan yang lagi kamu berarti kecimun sama. Amen. Akuti akla ladawi ki bomna uyai sama ubaya ina naba naba nani. Amen. Ngan pulai na gospel kerja Matius kandang kebanyaw dekat bakal lain kasau. Kintin ki bong to besot in bayi kerdop ko bakim nabaga kaloi ka kerdop ko bacalan ru kalenti bun ru ki bayi besot na kata Henry bakim kata kerdop ba wet ru kata kalenti kaban lamsha kaban im ki long kindia ru ki basyam ya kata amen. Kuliah nak gospel jualnis kamna bapra kan kau balai pesan kikentin ki bawang dunia ujisu ulaya tu sisa ngong happy ubri baro ubaile kapok ulong ngraw sing kapok. Amen. Live te. Puli keluar. I might. Di first time saya nak testimoni, perjuangan testimoni mana kata orang tu orang beli orang pelat gajing le bahama. Jomo, te sedang lalu, baru try sedang le gajing drama. Sedang saya ada pengawan ministry ni kerja aku. Te pan try teknologi kerja kerja te be satu ngapan saya try dan kapsuti mah aku seperti te man ai mah te hadir aku datang setia ayo seperti ni ngamdan ka bisa ka datang sekolah jalan kan te ngatiet seperti sekolah jalan ka ayo bana kharus te raksai mastarus kash kudam be kaya mah be kaya te kata ter hadin mentas nem asjar apa te ngadino pentas kuski ngadino kata seperti aku lah hajar te nang tapat boleh sedang aja start dengan ban kastan kata start ayu start boleh ban demo diskuti ban tiet te ngasang tiet dengan sewa diskuti tel ke jam ngai kita dengan tiet sang diskuti ba man sang tiet kata diskuti te ngat tiet mah kadang pisang ada sakanjen untuk kepalang ada live hojar ngat tiet te ngat tiet pat adin pat boleh sedang aja start dengan kundo diskusi ngasang ban tiet tu ngasang ban tiet ngasang ban kau diskuti ngai long pembahas sang hajar ye ini bahkan general kerja kumba mencari sedang di kumba nyau tadi keseperti bolehlah kerku saya ngaman but hari ini Januari awan ang ikum istama don mau hari ngelai dua ibu hospital mah ang bahaban pun may yang dan kamaban ajingerat dan bisa ngadon sakabait gawai ti nga berkerja orang kia adwai mistap ang try nga kaban din na kabay nek no ai customer nga mo try
Tak kumba arbaje lawan hi lawan syam na kita kabait. Ngalayo ta kapisa bakan yo bansil ya bansil banyarap ma ya manajang ba operation. Te kadang ya ikum do ngaklet na ta kapisa te halin pat mensengi ya ningkong awan pahing. Te kadang ho wan pahing te phone badu ma wan kerki pahing don kam atrai don kam pisa yang trai. Ngan ai ta pisa don kam ngan ai dia. Dei ngam benar itu pisa ngan ai. Dei haba apa hing ipan ban ipan dia kata bisa bang ai ipan thai no marbeli ipan thai ba kalbar hospital ka jinglut kamba hospital thai dali shock litia betani private kalut kamba kematian kamba sausngi kalut kamba nyopo rupo jan te ka kamba jong blai long ba wat textinga ro kamba kamlut Oh, come on. Woo! Hoi don kasmarkat makna kana shitenkin an rei dan ba ikum ko shata shirki kum ta hagi betini to la idis kan way ha por pai kabel tasting ka ram da kabansiyo Oh, hallelujah. ai ba try no le mat ka ba menen ngakam poi ka try ngakwat dan kam skuti bang bangan yo ban tier bangan yo ban di bang menen ngati dan sawis skuti Praise the Lord. entah baru jong le man Amen. Tu yang gaji tak tim ai kaburang chobe nanta tambah baru dari ulale dia umur bersulit di bawah bagi ai kata semeni kaburang baru paling chobe berkum juru yang baru upli kaktir ke jongle ubli ni ban kakui thi tinggi banyak dua yang kene kapor naga benta kitu ki para bangi ki jongi ki bom dan reka beni kene ke jamian bana dadan ruki jing dua ki bila ban om ni punya dua lam Khandriwan bad koridor. Tuh ini mana dua yang nak benta ki papang bestam mission lang pihak macam ketengah jongi William Dua lang nanta jodi kung di yang ko asu. But dua nanta jodi kung sangaro I riu mencoba ba yung akhi. Tengah di mana dua lang nak benta jongi William Kongan Suk Penkya Jana William Shanbor gitu. Kadang ilak mansi mereka kerteng, ili mansi mereka kerteng kejengki, ili bani dua yang kini kapor, bau beli penkya, jana ye ki bat kunjuk ki bom dan dekat bani ini kejengki, ili bani dua yang kapten jengki. Amen. Tang ili dua. Hallelujah. Haleluya Bapa, Tuhan semoga mereka sisi tambah icome Bapa. Keburang kalau sumir fati sebagai Bapa, ibu dan ibu icome Bapa. Kami menang berbuat bani kami cuma ino ini fati Bapa. Memi Bapa Bapa, semua ini Bapa. Iwan fati sebagai kemudian menang Bapa. Hari ini kami icome Bapa, Bapa di Bapa. They were done a plane to the dish of Gilan and Gopal to the GA, the GM. We try and I got to get the Jana, the Jimmy, and we get to care of the Jana, and we have to the Jimpang and to try to education Gopal. And I go to Jukia, but then I get to go back to the and I get back home, so I go to try and get some time Sunday. And I go try and tell Gideon to go try and the Jimpang and to make one here, but Jana, and I go to try and get to go to try and Naga go drag the Tanga Kruba dan Border Border Wrestling no go drag the cutting energies Pranas Kana go Borja ki go to make up the Ria go power but otherwise much more go drag the Yabaro go drag the go to the Chungi Kopa, but why much of it was you? The men no play the Mukia, Bobanya, Mukia, the China, but he gets to make up the coin to Jimitra, but maybe Mukia for Sabagoda, and why much of it I shall not over with Jim and no one drive. Come on, Johnny Twice, and why would make the cheap one to make a blade,
padem ga jome ga yeng ga sem ga jong ki tura bia chwa kati bang ga tro bar ga ko tura ka kre ga yeng ga sem ga jong ki ko pa bia chwa it wai ka mat jome ki ko tura ji su bia chwa ada wai ka surrounding bar ga ko tura ka jira pati ko bar ba pa ni ko tura bia chwa wa hallelujah ko ko tura mi so ga jira wai ka buram bai ro su me ga ko pa Jesus ke bar pan amen amen Yes, hallelujah, yes, Lord. Mami tuai cisun pelat dua lagi tuai, naga di syak dia merah tuai cisun kumpul tuai, dua macam tuai cisun, mami tuai na pelat dua tuai cisun bagai dua kumpul, bagi dia macam kuilat dua juga kerteng kau kuat biasa tuai, bagi dia bagi dia cikin kau tu sobai tuai, halal dasni tuai cisun, mai ci tuai cisun bagai dua kumpul ya baru tuai cisun, ni sekian tuai cisun bagai dua kumpul, ini yang tuai bagi syak kuilat kerteng biasa tuai, ya shmi kaburang berkecil tuai, mana dua tuai cisun dan cungi baru dari jaga tuai. Long shot lagi berdua bagi bayar ini tuan Yesus. Kemana belum boleh bayar ini. Minum kita bayar ini. Bekerja mulai ada mesti kontrol mami baru kau paris mesngap kau paris. Oh ada dua kau macam ni mesti kau jadi kena kau kau paris yes. Sampai di sana tuan Yesus. Macam soni tu kecil belai kecil mereka pa. Bila macam syakuri mereka ada kau bayar kecil buat mereka jingkli kecil nanti baru niash mereka burung tuan. Semua tuan kami semua kecil buai kecil ni. Dan Yesus bernasran. Amen dan amen. Amen. Iban duai nagam takakin ke jong blay. Lang baca ni paiwan iban duai bau blay pun sele i berkunjung ke ka bau dan ban keren. Lang baca ni kan ni kan puak ka benda. Hallelujah, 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 hallelujah. Try nga doy kasi petsle ka poy wan kay ko try bidets nga. Kala bila yang melarai ka na kaway kasi na kaway tayo kay go pa. To petsle ka na ka bor ka tumimin simu ko tumimin go pa habakan karan kay ko try bidets nga. Kibes nga kay go try bidets nga kana yo ka sige kay kay go try ka na siyang sa ki dono pilisian ki jumun si berkat ki kun ki jomi go try. Baka no baro ka batyar kaway le kay go try ki kun ki jumi bantu no ay kay baka siya jumi kan karen nga na slen no na be no ay ki go pa kereng jumi jis buna nasra kereng jing start jum bangga jing ye bor mas ko jumi ka dalong ko pa juma alor ki kun ki jumi ko try saya kada ka snam ko tam jumi pelong ka breu ko jumi padap ka mas ko jumi padap ka bor ka jumi ko pa hallelujah yo mega burom thank Jesus ka ni barapan amen bak amen kadanan kurani pa Yesus ko pa hakan no ka benja ka me kadanan kurani try amino ki bakloy ben ko mo ki bakloy ben le ki bakloy ben pediang try Yesus ko pa adwai try Yesus ringi am baro ko pa ngana bege di mam small ho baro te Yesus banazan ngana dwai ba me kuran ko pa kana gacing black ka man sim ga chungi try kana gacing ajo kana gacing hya ka man sim ga chungi try bakan don ro try Yesus ba ko pa ka we baro ka tin ka ba me kuran ko pa kan don gacing small ho try Yesus ko pa ka bang hingi laban ya try Yesus laga di ban bege gacing ga chungi ko pa laga di ban lam ni try ka di ban man sim ni try Yesus laga no ka ban ja ka ba me nan kuran ko pa ai bilong ki brio ki ba khuwa di ka dono ka chungi haga chuma be jibra khat ka chungi try mi piyana ka tim be chuma na ka ching man ko pa in bat scam ru ya ka try ya shmi ka buram ka jero den Jesus bana sa doai amen but amen amen ting ai ti ni ka por hai par wa tu ni aga jing thap ti nam ka buram ka Heroic try. Don't I get in tap try. Tengah semua mau yo play, lamar ka jinyalam ka pastor ka chong play, ka jinyalam ka chong o, hakini ki singi ki por ki bala dep, hakini kita yo kantam baro studio, ini yo ban play ban kta, yo la se don plan chingi ni tray kita ek baya day barkia, haka chingin ka chingi shimen, ya kata ni I know yo play balo ya lam ni, tada do kana ka singi, na do dang step kana ka singi, I ka chindor ka chong play, tada do kana ka kenta, ni yo ban wan kumne hakmat chong play, hakini ka jishakri, yo ban wan kum shi para ho try day ka chindor ka chong play, taka daw ni snow day ban I look ka brom baro show play ban ka chimpan brom baro ngakan tiu lot show play. Saya kan ka por
kanya ngaku awan omo habang ni kren ya kakdin ka jong blay kam dei banganga kren ka dei tang ya phi ke bas ngau ndai kan mau kakdin jong blay ka dei ka wai arlen sati ka ba mai baro ka ba mai ya shatoru ka ba mai shadin ru ba shakma ru te kam dei ka ba ngan ba ban ban kren tang ya no la ne tang ikinos ngau ba kunju ya ngaru kam dei banga yang hang ni banga long perfect Henry nga ay mo iyo blay ngadang dan hapden kacing yang mare thong. Amen. Tem nakata kada ro kacing wan chi seng kacing kamde bangi wan nakabenta jangi jong no kamde kumba i ngai osmo ba blay pen paul ba isakri jong i kongkeri mo ila pen paul mene ba ya kata spang kacing le chiseng Henry kan mau kacing le chiseng chingi kapen i ba kasaki ba kanongi i dia blay ngai mo yo blay bangi na don kan ni le ya ba wan kan ni bangi i ba pi i yo blay ba pi krang he ba pi wan chingi sen kamde ba pi wan da kano Henry nganget be ba pi wan ba pi i dia blay Amen. kamde kumba hausamla ba kasamla habaki don kacing i kimla ba shushong haying ba shufon ki kwa hi ba le kendro Come on. dan hiki ba tarai lada ongi pitre mana no le ikendo ni ko ay ite fi dan ni ba hunta ta kadau habangi wan si je habangi e dio blay ka jingwan jeni si ka jingsang ka pendi ba ngim shuhon ba shushong tang hayin re ka kodro yang ka kodro yang ni bangin wan si ka jingsang ba ne kendo ba blay le ne ba ni syam markman ibado Jesus Christ Amen. na jingwan je seng ka jongi ka de shi banta bangi wan ya ka ban ya kendo ba blay jongi wala ong ba shim tho ki ka ki yung ba ka ki ba tho ka ki ki brio han re kan mau habangi pelong ka je seng la na hamno kono kana ka jaga uji sum ong ngadon hangta Amen. te ka benta ka ba so bangin poisa ka benta ka bangin ay ka ka por ka chikran tang ni le ha bangin dua ka ngin tang ya ka por ki jom trans Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pensle ekar kapor me bersih ko jumi tuai. Menai penyang eka me pensle menai kentiu ka tuai bido cina ka ego kan keren di ko pa cina. Sisa kan ko tuai kan ora ka jingla cina bon di ko pa cina ka kien ka jumi kan ko tuai cina. Ay ngin ya so kan ko pa cina keren talong do kolong senang ka jumi pa cina berkat ka jumi ko pa karang ngila kan ya ko pa. Ngila kan jopi ko pa bido cina ka para ka bingin kan do selagi cina. Cina burung kan Yesus Amen. te ka benta ka ba ngakwa ban kran ka ne ka por ka ba mut ban ya sam she pa habden chong pi kalong ka jinga lenti ki khon Israel bat ka jingim ka jilong ka jingim ki khon Kristan ki ba menta te ngala persang hala ibor barip jonga ban penya benta kidon kumba khatsau benta te hala ibor badet chunga nga persang ban le ya kane ban ngala persang ru ban wan ra kit khot bai gol kap lu kane dia ki balong srim na kane te ka ba ning kong ngin le thai she ka jisha tem rao ki Israel hakari Egypt ka shem bat ka yade bat ka jisha tem rao briu hakapok Exodus kalanong ka ba ngong bat ka khot ka ba khatlai bat kha saw rom lai shipo khat wei khat ngan pule tang na kani ka testament ka ba thmaya ka ba testament ka ba rem nganom pule pila ban pule ngan pe na kane rom lai shipo khat wei khat ba ong kum ne kumbala tho om don ba hok em om don weiru om don ba champang om don kenyo ba wat yo ble baro kila ya sakmano ba de kala bom men toy lang om don ba le ha om don wat weiru kar de kane ka shim ya kane ka benta kane ka jinsha timrao jonki khon Israel ka richi baro ngi tip chapang ka Chapang ka story ba ki kajisha timrao ki khon Israel hakari Egypt kalong ka ek ba penjim jare ki ba kalong ka ek ru ka ba ki kapalongi ki ba ki kerpat ya oble ba kin khot kerpat ya oble hakada ka chin jar ka jongki te ka shimru ka shibanta ka jingem ka jongi kajisha timrao ka jinge ka pop ka shim longkumba ka jing kamdan ka jing so ngala mat ya la jong manusia hoy ngala em ba ka perthai ngala liat ka perthai aki por ki bala le no ngam yo smo ba ka mesin jong ka so
Henry ngangit ba we ho yom don no bahok da shisha ya kata la saki da ka Bible om don ka bahok. Henry yang no yo ble da ka jingai ka jong Jesus Christ la pelong khoi yangi. Ba da kas nam ka jong Jesus Christ la pelong ban sai no ya ki pop ki jongi ba du Jesus la yap li ya la dia halor ka dipna ban pelong yangi ga ya ban pelong yangi kimrao jong ka hok. Amen. Dia lada haka chingim ka jingi ki brio yo le se lada ni dona peden ka no ka chi sha tem rao kam de tang bang dang long ri per thei wat ni ra ka lo ba mot ka dang don ni ka ka ba yo le se dona ki no ki khep ki bang ngim pat la ni ngim pat ya ka long ka khep ka bang ngim pat shim la ban lai loi na ka to ka benta ilong ko bang idang sha tem rao ha ka to ka benta dia ngaku ka ba u jisu u wan chikne ka per thei lingba ka jisha yap ka jongu upelong yengi but upelong yengi bangin yo ka jinglai lui upelong yengi bangin yo ya kata ka hok ka jongu pat kumba ula ong baka ka hok ka jongi hi kalau ka serdet chot hakmat jongu ble Henry da ka hok ka jongu ble on pin khoi pat yengi but ka hok ka jong Jesus Christ da ka hok ka jongu ula shim halor ka dipna kumu bapop ula shim rut yaki pop ki jongi but ya ka hok ka jongu la I know hangi de ngaku haban ai Mensiu, waduh cingkermen. Limbang ngangit ba limbang kani ka jingbom la dangi la kloy yo kawan ka jis mau serong re limbang kani ka jingbom la ni ka kumbaki Israel ba ka jishatem rau ka chaki ka pelong ye ki bakin wan rak mat jomble bakin khot ker pat yo ble bakin wan ban yam man ya rak mat jomble ta dhadu bo ble an snow ye ki jinglai ka chaki kumta nga ong ap den chopi la da don ap den chingi kino ki benta lan ki khap ki bangan pan la ban i ai bangin wana kmat jomble daka donut ka baro badaka donut daka mensim badaka cuma super khat ka jengi baro ngin wana kmat jomble bang ngin yo ya kata ka jing pelai loy ka bala syate yangi haka bor jong ka no ka bob ka bangingin pala dala de bat uble unla omdang ka wairo ka bomla hauble re hauble ka long ka bala baro Amen. bat ka bar kawan Moses unong pelai ki Israel bat usyem ya kadoro Chris komunong pelaj bat unong sispa kapertei Exodus kalong kabalai katlai katsau Yonis katway sau pandai san po san puway tebak kumbang ala ong ngan pulih dang naga nega New Testament ngan pulih naga ya ka kumbang kalong na Yonis kalong kabak katway kalong kabak Uwe tenaki ukaya pas ubalong urang baling do ha kata kasnam ulaong pim tip ru em Henry pim puson bakalong kaba mentoy yangi ba uwe ubri unyap na kabenta pa ba nun pencot no ya kane ka jat pen riu baro kawe ya kane te umshim kram nala de Henry haba udalong urang baling do ha kata kasnam uya thulu pakin ba jisu on sayap na kabenta kita gikin jaban riu ya kane la peni ba Moses kumbang hilati ba ude shibon ru ka chisha nyom Moses shibon ka chisha kren ha pren ka chiyalan ti ondala de ka je ka chikadu umru wan Moses wan nik nyom Moses ondala je ka no la ngan wan Moses la lom kumno ka ngangit ba ka ta ka chiyalam ko chong Moses kam dei thai ka basuk lada ni ngai i kinang sharai ki ba manta lada ki alam tang kendiat ki lang brot ro kam ni ka basuk ye ki bakin alam ni kita ki lang brot ki jongki Henry kanu tamu Moses ngani ki alam de ki hajar ki kon Israel ru alam kalanti kam de ka basuk ka ba ong ba tang stan kan ta la poi la ne tang chi si lanti Henry ki yai lanti de ki Islam ban poi kita ka jaka ngani ka no ka jing jar ka jong Moses ban alam ki kon Israel kam tam lele habaki wan ban knyom yo Dia ketika bor, kane ketika shem, ya Jesus Kristus balang kumunong pelaj bag nong sispa jong kapertay. Nga tips kam, banangit piru hitip ya kani. Ba Jesus Kristus lingba ka jingwan jong ush kane kapertay. Upelong yengi, ulong hak ka jingim ka jingi kumunong pelaj loy ka jingim ka jingi. Baru bang sispa ya kapertay baro kawai ontang yang angla ni ontang yang no. Ria kapertay baro kat ka pediam, lene kat ka shem ba Jesus Kristus ulong nong pelaj jangi. Dia hakanu ka benta ba uniu kaya pras uong ulong urang maling do jang takasnan. But
Katba kini ki Farsi kita ya keselah persya yu Jisu kita ya selah persya ha Jisu handra yu ne yang pas balong ramba lendo hak takas nam wong haki hato pikiran kini ki baru but tim ba way uban sya nakabanta ka perthai baro ko kan yo im way uban ya ba ka perthai baro kan yo im hato tim ya kanet ba kalau ka ba tim ba kadan jing mentoi ru kadang kacing mentoi ru ba lada tangwe en ya baro en im kalau kacing mentoi te lada shubu menta example lada kono ka jaka ba ong ba lada lech kono ka ja shubu don we bri ba shibos ki briu lada uta briu de ban yam no te ngamit ba ki ong ba baro kita shibos ki le yam no but I don't know we en im Henry kin kajang ki ba ong ba dang la ban tangwe ban ya ka ba baro khoi kita shibos te kawan kum tahi bahaka ni kapor ba une ko ya pasu om hato pimtip ba kalong ka jing mantoy ba we on yap bat baro ko perthai kam nim kalong ka jing mantoy sha amen but sa ko we ru ba ong ba ong la thoru hani ba ong ba u klem kren na la de ya ka de ong la krem u klem kren na la de hari udah lo murang na ba ling do ka kasnya ba pi thu paru nangit ru badon nak den chini ublei ula ban pendan kam dan no wadu cingkermen kumba uji tu unong pelai chong pi ba jonga lada pi don ha kono ka benta ukloi ban sispa lada don kono ka cing ka ba ha ka cingim chong pi duna lada wat e ka cingim ka chong shimen salia ban ai ka no tam ye ito in ai pi but ublei ula ban pendan kam kumba ublei shim wood upendan kam wood ha ka ne ka benta ya ka shintor chong uneng ramba lindo ngangit ba lada don nak dia jopi mano ba kangun ti pi kan mau ko wai kasni ubre daki to hi unpunan kam ban bli ya ka jing khang na ka banta jopi dia ako kumba ujisu nong pelat jongi kerben ru ba lada don kono ba un pelat be yengi hakino kino ki jinge ki bangi ngi atuku ban kapalai ka jingmi ki Israel na ka Egypt Exodus kalong ka ba khatar ka ka balai thnyo balai thupra Kashim ya kador kacing ino ya kapok rum enrio khatpra te bela pelai no ya pina kata kapok la pelong syakri ya pi haka ho ngangit ba da kacing mo ka jong ble da kacing isn ai ka jong ble kini ki kon Israel u pelai ya ki na ka ri Egypt ukuha iki bakin le kumno ukuha iki bakin syakri hok ya anda kula poin siya kata ri ka ba ula kular iki ukuha bakin syakri hok ya ukuha iki bakin it hok ya bakin noble landet ya kumta yang ngiru haba uble ula wan man pala yang na kanogo ka chisate ka bangingite ukuha na ka chingim ka jangai jongpi ukuha na ka chingim ka jangai jongpi ukuha upelong yang na ka syakri jong ka hok ong shu kamrau jong ka pop hanre ula se yang na ka ka pungti ahor ka pop man pelong yang ki syakri ka hok haba ong ki syakri ka hok ka mut ngide ben ko ngu ya ka ka ba ukun raj uang. Kumba ka cingim ka jangan ngaju uang ya kene ka benta. Ladang na ka benta ka pop. Kapto talikis nem ngala ya lenti ban ngala le na ka benta jong ka pop. Ngala le ngala le kamun ngala bang ngala di kitu ki bomblong. Ban ngala le na ka benta jong ble jong ka perthai. Kum taru ngakwa ba ngam tim ban yap Henry nga duai kum ning ong try ngam tim ya ka jingyap Henry ai ba ka man sim chonga kanom le na ka perthai kat bang ampat yo ban le come on da ka daw Dei na ka daw nga ong yu ba habang ila palai loit yangi wat hon bangin shusha krisa kum ni wat hon bangin shusha shakri normal wat hon bangin shushong thai tambang ila kala bamut kamu labiang come on habang ila long kita ki syakri jong ka ho kamu ublei ukwa yang i bangin le na kamanta jong blei ya utaw badan shita len ayun penka arta len tabir ka om dei ba kumta badan shita len wat ya kata ba shita len ro le tep no kat ublei u isi ya ka bakum ka to kaman siam ba wat habang i don ni le tep Henry ublei ya ka bangin don ayun penka shu ya kata ka bangin ni don Bat kabasaw ukon lang bro jong kaniam ka jinglai usyem
yakador jong Chris Chisu ubalong ublay. Exodus khatpra san punrio but Yonis kalong kabalingkong kadukhat kabaar kunday. Ang puli ka kumbakalong Yonis nang mukong kadukhat kabaar kunday. Hakabale shay Yonis ulayo iya Jisu ba uwan hau ba duong hakni ukon lang berat jong ublay ubakino yakapop jong kaperthei. Kumba hakipor mensual neka Old Testament kishaine haba don kono kapop kabaki pensosi oblay lane don kono kabaki le kishay shimnya one ukon lang berat bat kishay kinyaru bat kishay kinya katoka jingkinya joki kapolong don kapor bang ka jingkinya pen khoj lane ka jingkinya kum ta ter kishay ai bat kishay kinya do ukon lang berat bat kumba ujub ujule na kabla ki khon ki jong man kas ngi ujub kinya na kabla ki khon jong omba yo le se ki don ke ai baki khon jong ki le pop te manga ma phi menta la da ngi kinya chisin le pop ngi kinya we lang berat na isu kinya yo taw lang berat ulang berat menta kadal ngam tip tang tharai ha ka jing lada we lada tang blang ru urem ka no tang shikilo ka do blang ka poi hadu shaja kan no tang ulang berat tharai unrem bat na no kara ka pisa ba min yo ban le phet man kasni man ka bang le pop ni sapu ba ka jing ka jangaro ngas mo pu ya ka deba man ka bang le pop lada ngam le da ka tin lada ngam le da ki khmat lada ngam le da ka kam ka bang le ni tang na ki sing berkat ngala le pop lu ba yo ble tang le ki sing berkat ha ka jisni ka no sen min le pop yo ble kum tau Jesus Christ u shem ya ka ne ka dor jong khon lang brat kum khon lang brat jong ble wan sha ka parthai u ba lot ya ki pop jong ka parthai baro ka we u sha la pe ola ongru ba la ula long kum khon lang brat ula sha jam ya la jong hakmat u kram ang watang shikenten ka shitor ka jong u Andre usha klam da pendong ktin la pentai ktin usha slobha but shimro ya ka ka pop ka chingi halo jong ubaro khoi but ka snam ka jong ula pen khoi lo diangi ka snam ka jong Jesus Christ ka ko palong khon lang bra jong le ka kham ko do shibon sha bane ka snam je ki khon lang bra ki ba ki de ki lang bra shi sha ka por ka ba menshwa ka khon lang bra ka ba menshwa kini ki khon lang bra la ne ki no ki masi la ne ki prang ki ba she ki kinya ki hap kinya bon sin ya ka snam da ka snam opun khoi ye ki ong hapani snam ya bon sin Hanrei ya ulu khon lang bra jong ble ka ba penni snam tang chi sin ka la biang man sa ya ki pop ki jong phi ba ki jong a baro khoi te kan ban poi ka shi ka pon ka basan ka jingbe uparo ya ki khon Israel ka shem ya ka dor jong ka jingbe ka pop bat ka bor jingdom ya ki bangai Exodus khat sao san riu Matias sao lai Dia bau tau long pensoi ulawan hau la ong la da melong khon blei tu hukum ya kini kimau bakin lang kupu. Te kumbau pharo hadin nang to ula dia ban pelaj ki khon Israel upalaj hi bad hadin nang to uwan no ka chimot superkhat ka da ka we pat hau uwan ban be hi pat ki khon Israel. Te kumju ma phi manga ki khon Kristan haka kenta la ne ka minute ka ba nga phi ni ka ba mo ya ki pop ki janga ki jong phi na ma ba tu setan ro la phet na ka jingim jong phi la ne ka to ko bor jingdom ka na phet na ka jingim ka janga ka jong phi la ne ka no tu setan ba sai tem rau ye phi ula phet henry kan mau haka jingan lenti ka jong phi ka janga onam ino ye phi tang mau la lit na ka to ka kenta kan mau onam I ye phi henry ya bodin ya phi man kasi Nya budin ya phi bat yang aman kasi kan ka pop ka balong wa dia Jisu usai tan udang budin pin ong kum nyor usai tan udang budin yo Jisu udang ong la da be bilong kon blei to pin kalam mau ikni ki pu men bam kan tang ya phi yang usai tan udang ban budin la ne ka chin pen shoi kan wan ban budin ha ka jingim ka jilong kristan ka jangi ka bang menta kan tang wan ban budin ya phi yang kum ba shejong ha ba ki nong be ran kila de ban sit yo to wimrat ula yap hang to ula thia te don so wimrat bo pet chakman yo tu bala yap on I shwa hang to henry on be shwa sa yo to wi badak im khang ban yo ban yap lang yo taro ban yo double kimran
Te kum chu usoi tan ro. Kan mau usoi tan onam be yo to kristano bala. La ne ubriu bala ngom lupa ha to ka jinglung ko besne udei. Ula ishwa Henry kan mau ka brin kon ka jele kan wan hakito ki barang im. Usoi tan ube thong la ne umare ban phet ban be thong ning kon kham tam ya ki to ki kristan ki ba syakri hok la ne ki to ki kristan ki ba im. Amen. Amen. Te kumta mga mapi ai ngin log de ki kristan haman la ki por ki ba dap da man sim jong ble ki ba yai pendap ki ba yai pendap ko ba Jesus Christ na ka e ka daw ba usatan onam la yo Jesus Christ na mar ba ulong ble arta bru udap da man sim jong ble Amen. but udap da ka jing khoit ka jilong khoit ka jong ble ble haman ki por man sim jong ble bi adon barabor badu ta ka daw kano ka ni ka si pensyo jong setan kila aban wan Henry kim la pat ban pensyo yu kum chu mga mapiru ai ngin long ki ba yai pendap but yai pendap da mun sim jong ble kanam ba hawan ka no ka jinge la ne ka no ka jinge le kanam la ban kajap yangi la ne kanam la ban hap no yangi na ka jinge le ka jinge ba ble Amen. te a point no sha ka point ka ban rio ka ba ong kum ne ka jimpai ka durio ba sao kayang na kabenda ka jingweng no ya ka jinge hak te ki bashani a ble kumono ya rap chunki Exodus kanong ka ba khasaw khan rio Matthias khatway ak pra ak dai lai po to wan hanga phi baro ki ba thai ta ki ba khia ka jingke dengan penjang ni phi to shim ya kalengkor janga ha phi to hikai ru na na banga ulong ba lui ba red ka do no to pensyam ka jinja kha ya ka men sim jong phi na ba ka lengkor janga kalong ka ba jam ba ka jingke janga kalong ka ba sting kani ka jinga le ti jingki khor Israel ha ka jinga ti jingki kamni ba ka ong ba ki kham ye ka du jinge ki ka du ye ka jinge mudur kani ka du riau ngin kap kumno ngin jam shi kumno ikene ka duri uteu pharo na dinu la be la da ki lap yang ni hang ne ka wan ni ka jingting kam ni ba nong ba kam kan wan ra ka jingting ka wan ni ka jingting ha ba yu i ki ti ki shu ki la ra e ki knam ki la ra e ki sum ka ni ka duri ngin ya kumno la da ni jam ro ngin yap hang ne la da ni yang hang ne ro ngin yap nang tai Henry kan mau bawa beli ulah dia ban pelan lupa nak bentar jadi kumno ban penyan yaki ban kumno ban pelat yaki nak tu Henry ondau Moses ulah ondau beli ulah keren Moses ulah kena kata ko kala pat arliang Amen. but kai ki banyak hak kata ko kide kinok shun jong ki Israel kan mau mangamat ba pia ka jingim ka jani bonsin ya tung ko jinge bonsin ni soba kala kolla la ni phai ja dinro ka tirikin ka jinge kala be la ni phai ban ye shekmadro ka jinge le ting ye smo kumba ka smo do man sim la ting smo kumba yap no la ting ka jing pisau man sim la ni ka jing sha ka jingwan ka jinge le kam nong shu ka pakai la ni kam nong shu ka ba manumala Rai kemau ba beli haba shoba piyat ki no kono ka jinge beli la de plan lupa ba penyat hi beli ya pi beli wong kumno nganom sha ba nanam ai ki jintan ju la ne ka jintan ju kan wan palat ya ka ba pim ha ban sha ha ka pon ka ba pim la ko la pim la ha shu da la de banyak sai ha ka to ka por ble wan banyak sai nak banta jampi kan mau ya la da don mano la ne ka jingam jampi ki to ke jile ki ba wan Henry ha ka ji ha ki te ki bashani ha ble ha ka tu ke jile ka ba pim ki mon ban pen hab ye ki to ke jile kan mau an sa hab ka la ki to hi kicile kin hab kala haba pi dap ya kata ka jishania ka ba krau ha ble haba pi dap pura ya kata ka jishania ha ble ba pi bu ya la de ningkong uble ha ka jingim ka jong pi kan ma uble ya shwa jong ki ke baro na ka banta jong pi on ban mandam ni ki koru kharam but on pen mi ya ka wa ha ka rishya but ka jishai ha ka riklau ba uble ro utip na ka banta jong pi ka e ka ba ule ban le na ka banta jong pi shakman wajib kuslai ya ka ba shakman shu yang skam shu shani ape ka uble un le e na ka banta jong pi ya ka ka ba shakman ka ba pinyai lenti uble la de plan lupa kumno pinyai but kumno on pelai ye pi la da pi long kita ki brio manga ma pi long kita ki brio ki ba shani la ne ka jishani ko jini ka da fully ha uble Amen. but kano kapoin ka banyo urishad lo man sngi ba urishad ding minmit ki yang ha ka benda ka jinga number ka jingdor ka uble ha ki por baro ha ki to ki bange ha u Exodus khalai ar way rom pra like way
ting ini ong iknik ero. Lada ublei ulong na kabenta jongi ue uta banyale batni. Amen. Kalau kabas ngom tenat lani kalau kabas ngom skoin haba perkat syapang ni ublei jongi. Kadno ka ji skoin yang ublei jongi. Kumbaki Israel ublei rumcu yaki. Haba ki yai kalade ka rishon kadai ka pormansi kadno ka ji tanrang kasngi. Ublei ulatim nakabenta jongi da ue banai. Rei ula ai o rishon loho akapormansi. Kenapa kajian nanti kejongki kan long jam dan ikan long sup haka to kapor baka to kasi kan tanrang tam ya kajingin ngajongki pada haka por menit hapden ka jingdom ule kumno ula nang manai ya urishad ding haka por menit kenapa kajian nanti jongki kan dum kenapa lada syubu mentala da yat haka ba dum ngatarai lada kamtam shiki riklau kabaki kiyai kinjin thot bet Kencing thot be ya kajim juki lane kinaban oru kinaban kelon ru lane kinaban terkoi ki mau kiding namar unya namar ka kmat beri ko chongi kamla phi dam ban tere jing sha ya ka badum kalaban yi tangkat kabor ka baka kadon kum churu ha ka jinem ka changa ka jam phi kum ki kristan kadon ka por ka ba kata ka ha ka jianti ka changi smo kum ba kata ka jing thanrang jong ka sngi lamba ka jiale semua kumbang ngimla syuban syah ya ka rekan mau beli ulah don rupana urishad ding urishad o nak benda ka jonga ka jompi ulah don urishad o nak benda ka jonga ka jompi ya ka ban ya ka jing tengan ka jingem ka jonga ka jompi ki jing smosi kila ban perpai do non ye pi kila ban wan ya ban kejap ya ka jing kemen ka don happy kila ban wan ya ban lutir no ya ka jing sok ka ban hapo jompi reu beli ulah tengkai lupa ya ka jing tengan nak benda jompi ha kita ke bangit ya bar kita ke babu ya ka jingit ke jong ka jingit ke joki ha ble ula tengkai lupa ya urishad lo nak ka benta ka jing tanrang jong ka smi ka jingim ke jong hi ka bolong ka jing tengan bar uyai don rengkat ro ha ki por baro kami ka peni ba manga ba no pni ha bangi lek sha no ka jaga kan mau ha ka to ko la da phi long ki bangit la nga long ka bangit ha haka no ka lenti la no ka jaga ka banga phi don kan mau ublei udon kata ka jaga ban udon ru ka jindon ka jong blei ru bara por ka ya rengkat bat phi la ne banga ban haka por ka bangi ya teng walang idon ka jingdom gismo kumba kata ka jingdom la kata ka jing ka no ka ba ka dom don ka por ka ba don ka jing ka dom ka jingim ka jong phi kum ki kristan bangiyon banle ru ka kamsha kakak don ka jing ka dom ka ba long kum ka bong kum no long kum ba shutan de dan ka por kawan ban ka dum ya ka jingim ka jong jong phi ngim sutu ru banle nakabenta kanai ka jingim ri ublei ulabu ya ka jing shai nakabenta ka jong jompi kan mau bahkan ni kawai ladangi nginang nilong kita ki beri ko banget yu ka jingdong rakat jong ble la pia ya ka jingdom senya la pia ya ka beren ka jing ka shet ka sni la pia ya beren ka no ka jinge la pia ya beren ka no ka jinge le ka jompi ka jonga kan mau ble udon rakat be ya kita ki banget yu tangha kita ki banget yu kamde bangyong ka jingdong rakat jong ble udon habaro kamdi kunta tanga kita ki brio ki banget dan ki ba la dani kwa kumba doni itu barab yo ngaden kwa banlong kita ki ba kajilon ka jong ble ka long barabor ni ai long ki ba khoi nilong ro ki ba khoi ka jilong ka jingem ka jona jombi na maru ble la banya doron kat bani lada tambang ide ki kristan umla banya doron kat bani lada ni ngilong kita ki kristan tang kanam Andre angin longru kita ki kristan ki bale bat ka kam tam bau ble yo bani don rekat barabor ban ngabat ki ka chianti ka changi bat la pois ka point ka bapra ka chirwa yo mases ka shemnya ka chingman chung aya ka chingman chung ka chingchok ubangit lor ka bor chung ka pop Exodus Hasan kong Yonis kan rio atwe atwar Kabriyo kaba sukhon kadon kecil smosi na ba kala jia kapor joka andre onda kala khai dai khon kam kan mau shu ya kata ka jimpang jing stom na mar ka jing men ba kala khabriyo shapar thai kom ta ma phiru phindon kecil smosi shisha menta andre dengan wan ipat ba ka donor jong pi kan smoke men ba kata ka jing pan jong pi om don ba ka shim no na pi
Oi, bunsin kadon ka jing snosi. Moses udan ni ka jing snosi nama ka jing knyam juki konsel. Ngangi ba tharai udan hi ba wadak ma jong bleu ong try pek kini ki breu ke sa thailan themau yang don ka por ba ong hale kum do kadon hi ka jing mong mong. Henry ha ka jing im kastam jong ha jong pier kadon dik ka jing snosi. Lade don ko khep ka ba don mano ba penmong ini lade don ka por lade ni da ki ba kra jung hi penmong ini don ka por ka siang ti jung ka jing kastam ka jing le ka jing ka ba wana ka jing jung ka tu no ya ka jing kamen ka jong jong pi Henry Jesus Christ ong ai ba kum ka ta ka breu ka ba haba ka sukhun ka no ka jing stom ka jong ka no ka jing pang ka jong ka Henry ang da ka ri ta khon ka klet no kau perlu ni kau bangkeren no, ya kita baru ke Jepang, nangai baru kita kentai, oki baladon kon kisngot hu bahaya kane, kan no ke Jepang haka por bakin kaya itu kelung, anda anda kaya itu kelung, haba yo iya kita kelung kan no ke Jepang kemen sim, haba pegi ki kon kan no ke Jepang kemen sim. Kakilat lut ya baru ke Jepang, kakilat lut ya ke Jingso ke Jinghar, kakilat lut ya baru koi. Ondang kali itu kemen yaitu kun jeng ka jing kemen ka bawan ban uji su ong ka jing so si jeng pi shisha kala banwan shipor Henry ken ma on ngangan sawan i pi ong ka bas mo tanado ka ne ka ba uji su ong nganwan i ni so tu uji su i bala dingi anda lawan i ni om de ba shuan i ni shupe oh pile ayu oh pisang kai to bye oh namang ini kumto hari ni so tu habang ni yano anda shubo ki kon jangi ki kon jangno kisa hasdal shakawai ka jaga haba ki kmi pa ki wan lele ki wan pet ki wan ra ki jingbam lele ki wan ra bat ki ye na ka banta jang ki kon ki namar bale ba ye kim shuhon na shulet pe kumto oh pile yu kon oh pisang kai to bai mama le no kinaman kumto hari kumba jisuru bala diani takadaw andaw lawan ini ka bas moskundo kalong ba unaman ini ta kakmat hari ka don bat ka ka ba unwan ra na ka benta jingi ka don bat ka gift ka ba unwan ra na ka benta ka jingim ka janga ka jongpi onam chuan bat shulet hari uwan rengkat ba kita ki jing ai snobha don le se prem jong pi ba don ka jing smo kudlat ka ba long ka pen kudlat ini kita ka jing smo si ka jingi hanre ondau Jesus Christ wan kan mau ba ka jing anti ka ba pi tila tre baro she ka ta yo le se ka jing tre ka jong pi ka long na ka benta jong ble bat pi tre marway le ne piat marway wat chu ong ba ngan shukut na kumne hanre kan mau ble sawan i na ka benta jong pi bat wan ra ro ye ka ba pi kwa but ike ba pi trang uble man ralan hakapor ka ba un sawan i na ka benta jong pi Amen. but na poiro siya ka poin ka ba khandai ki pat ba khle ka yem na ka benta ka chingran briu khle ki briu ka parthe bat ha ka balam Exodus khat ar yonis lai khan briu nagi baru pila yang lalu ikanika lunong kanika kon yonis like handrio na bau ble wi kata ka berde ka bau la ai tino ela khom bala kham we ba we ru ba nge ka u onam jot shu and re rio ka jing bom chukot u ble u krem tho la ne krem ong nga ye tang yo khasi la ne nga ye tang yo kha la ne nga ye tang ya upareng la ne nga ye tang yo no Henry ublei wong kabas mo tanap kalong ba ublei wong nga kata ya kaperthai haba ong perthai kamot la kan thoblut ya baro ki basyong ha kana kaperthai la ude khasi ne la ude u khar ne la de no u karo ne u kumta ter ki sa de ki ba pon na kana kaperthai har ba ong perthai kamot la kan thoblang galong kani ka chinga don kejendam kle ki priyo bon sen ngai I haka zat ben priyo ko jangan ka bangang I da ki jang ki kman bon sen ya I ben ya we pat ubom de naka ju ka zat ben priyo ubom de naka ju pat ka zat ben priyo khasi ne ka zat ben priyo jong no jono ki sen I ben re uble changi kan ma ada uble changi tho yang I sha ukrem I nyaw sideng tang yano haka sha uble uble ban ongken nga itang Israel balatip bagi Israel kide ki jay dendre ko bakar pamakman chomble ubre wong kino ki bakta ay ki Israel ki kita ay ibre pamak chonga
Kasi siya ulat iban ongken bang iit ya ki Israel. Tamo kramong bang iit ya ki Israel. Wang iit ya ka pertai baru kawe. Amen. Bale pan ngi ki bril. Bunsin ni bu ka cingshon hapden ki bomde ki jaj bende. One by one. Kamde yang ni bang indon kum ya kane ka metsim. Ya ka met ka changala thori ki kiti jong ble. Ba ya ka to ka jong kiru ki de ki bril hi la ki de ki metsim bril hi. La thau ka jo ka kiti ka jong ble hi la thau ya ki. U ble wo la thau ya u bril u ong to ngani ya thau ya u bril. Ka ka dur jong hi. Kamu la thau ki kiti ki jong u hi. U la thau srim ya u hi. Hari ka ka bang aku ban ong hangana ka por ka ba ya pen kala dor no hingi ka ba ya per ka ba pen ya per dor ya ni na u ble. Ka de ka pop. Sin bang ila ngam sha ka pop. La ha ka ta ka klimat kador ka jingi kala ya per le la ikla dor ban ka kador ka jong ble kumta ai ngin long kita ki bre ki ba iet habang om iet ka mot kam de bangin iet tangi ki ba de ka do ka snam la jong habang iet ka mot kam de bangin iet tangi ki jai ben la jong habang iet kam de bangin iet tangi kon la jong baru khoi ngin iet lut ya ka ju ka jingi ngin pen per lai tam na uble ban ning kong ha ka jingi mo jeni ka jingi ban kong ko jingi de ban yo uble nang ta ngin iet ya ki ju ki om de khasi ne ki ba de khasi ne ni iet da ka ju ka jingi ni i han ne po shilong jingi ho oi shibuan ki dan kle ki briu kam ni shu tang ar ne le lai ja u ban riu ba don ha ne po shilong henry wat ki wei ru ki don kle kumta ai kumba khone ka riche ben riu khasi ka chini ka ri ka ti briu ti blai ai ngin don ne ka kamen siem bangin ie ka ju ya ki weiru ki bombe na ka jat dan ka do ka snam ka chini ngin de ban i ben ye ki wat la da nong bu nong thau chini i ben ye ki ka don hok ayu ma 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 pi ngin i ben ye ki bat ka poi ka ba khat wei ka ba shipo ka ok ka mara bat ka ilim kilong kadak jang ka jing thang bat ka jing men ha ka jing kristan ba kanjam and sim Exodus kolong ba khat san ar pulai ar punyo yonis ar po khat lai but yonis ar po at way Jesus ipi kong ba kwala hakajian ti jang ki khon Israel don thangro habaki poi ha ka mara ka de ka om ka ba ka ki kimla bandi na ka handai anda kira poi ha ilim kalong kari ka ba ong ba kalong kari ka ba bang ka ba thiang bat ki don ro ka de ka jidan kini ki ding trai ka ba ki yo bang shong ri tengan ro ka ta ka jaga bat ki la ya shna da ro ha ka jaga tekin mau ka jingren chulong kersan nga jonga ka jong phiru bonsin ni ateng khu jing thang bonsin ni ateng khu jinge bonsin ni ateng khu be dalam kumno ri ateng khu be hi la da deyu kersan ba shisha ulit khu be dalam kumno om dan kharai wei ru kersan om em ngate ngaya di tang ka jingmen em om dan ki ba om bangate ngala mat ka beneng na du khndo hari kan mau pina ban berat dia ka beneng na du khndo ta ba pina ko du jing thang be pat Kendo bet. wadong bangai ngala yo don ni wei i ong bangala mat beneng na du khndo ta kada ko mesin jang ka susu hari hadin ka to kan ne iyo ba yi ka jing thang i mat jing thang be hi om ta ong ni pi ba dan ru ka jingem ga jangi ka jingem ki kristani ki ba shisha ki kendo jing thang be dalam kumno hari ka ba smut na du gumba ong ane hoi hakapor ka bakalit te yo jisu kene ka mari nang magdala ka siya ba umdan ka pait ka mesin jongka ka thang ka mesin jongka handre andao jisu lawan pat ka ka basotan ong long ka jingsuk ya phi long ka jingsuk ya phi handre i angi kan mau habangi ni lamat jing thang nim na bandi ya to ka jing thang handre kan sa poi ka por ba phin poi ha ka wei pat ka ta ka jaka le ne ba phin yo ya ka wei pat ni tung khu pat Pinyo ya kata ka jingsuk ka bapalan ya ka jing shampang ka ba Jesus Christ ular ban ai na ka banta ka jonga ka jongpi wala ben sin ni ka lu jing thang hanre ka jingsuk ka bala tin kai na ka banta jongpi ka don be ka ka ilim ka ba kan jaman sim le ka ka jingri tinga na ki ding tra ka don be na ka banta ka jonga ka jongpi ki ba ngit be ki ba shania ha uble
kata ka jingkamen haka jingim kristan ka jengi ken mau anda gili yo kata ka jingkamen om dom ba ban shimeni ka bas not na du kata ka jingkamen ka bangingin sayo analang ba kata ka jingan ti ka jengi kalau ka bakal no ka bangin yo ban ya shem ba Jesus Christ haka kata ka jingwan arsin ka jengi kalau ka jingkamen ka bakraw na ka banta ka jingim ka jengi ublei om sayo iya kata ka jingbom la ka jengi bandi re an ai pa ini ya kata ka jingsuk bat ka jingkamen ka bakkan jama sim ka badam ka bashli haka jingim ka bom dan mano bana lute ya ka na ka chingim ka changa bat ka chongpi bat ka bakhat we ki khyodo bat ka chingbam ka ri ichip ki yang na ka benta ka jingkan mo ki khyodo bat ka chingbam ka ri ichip ka yang na ka benta ka chingbam jong ka parthe bari Exodus kan riu lai ning kong koren shipo riu te kini ke ru ki long maha mengi knang baginam ikwa ke ru ki pasniu kumba kitaro ki ikwa bunsin kan no shisha ka bang shisha ka pop ki Israel ru ki kan mau te ka chimbang jang khija jang ki Egypt ki om te Moses balik ni alam mengi shane ham ni ting ni ap tham ha Egypt ni ban bam kita ki nyo ki kan mau kita ki chimbang ki badon ha po ri Egypt ki om nyin sayap Bonsin ru haka jingim ka jong kristan ka jonga ka jongpi haba ondangi la shakri yuble kawan sa ka jingpang ondala shakri yuble kawan sa ka jingkerdu ondala shakri yuble kawan sa ki ek jile hangta ka perlong ini bo kumno haba ka bangin pa shakri yuble ni manba ka bangin pa shakri yuble ni god ni kia don ru nak deng jungi ba haka kliman odang ilap din yung Jesus Christ nila syempre ito hako yung Jesus Christ ni yo ka jimpang bat kalong ro ka jimpang kalong ka pelong yung ibang tekno ka jing joni ni okay kumno ki por ki bangan syua nga klan kumno ka bangan pa siya kriyo ble nga klan tun ban dala siya kriyo ble nga yo kane bat gikan mauro ki bangan syua gikan mauro ki jimpang jong ka perthai ka barin Ngikan mau ki por manusia bonsin haka jingim ka jingi ngishet kan mau ya ki pop ki jingi ngishet i bang pat ya ki ba kam ta ka jingang samna ka jingi nimna ban den ya kata habe ni ya ki suro ki simken haka kum phang jan ne haka kum ka gidan ki jan ki ba dish po yo ki ba di shano ngishet i tama nani itana bahai ka janya ko ate ban phang wala kalong ka ba perklan ranro itana te ki kmat Bonsin ngaong nyepi kum ki samla kristan haka jingim ka janga hi ko banga ong nadlo basang ka tin jong pre kam kren tang kam net tai ki basha khmat wat ka basha din ro khanel ya ka jingim janga ro hamla ban le ne ka na she itanat hada ka bible ko ong wat pin serem ya de bat kan ka perthai Cuman habang ilalong kita ki kristan ki bashi kita ki kon sama kristan ki ba ya ka chi shai om shu haka badom ai ba manga ban ma pingi ram itana shu ye ki ba ya de ba ka perthai ni ram itana shu ye ki ba kan sa perthai nin duai ai ba nin duai ya ka ni ka we ho ya ka jingim jonga na shi itana ba na che duai ru ngong trai taman la ye ki kmat ki jonga habang ayat ki yo ki han habang ayat ka surok ka singken ka leti ka singken taman la ki kmat ki jonga khnang banganam yo ye ki jing ba briu jonga ka perthai kenapa kan ya ya ki ba bangan petstream ya lade berkene ka perthai ai ba manga ban tapi nin pan ya kene ka sinwai na uble ba tap no ki kmat ko chini tang na ka ta buram ka jong ble banginom yo issue ya ki ba ki chini bang na ki chini tanat ka perthai ka ba supan thame tang sipor ya ka chini ka ba lampat sya ka chini ka ba bom chukon teka ba po sya ka pon ka ba khata kamana ka yang na kabanta uchi Jesus Christ long pu ka jingim Exodus kan riu sao yonis riu sampo sampuwe une ulong tau pu wan her na beneng ba no ru onam ubayo ru onyo bam na u bat on yap no ken
nga long to kupu bra penim obawan hier na bleng tada no no yo bam na ni kupu yo chim yo imbom chukut badok pude yo bangangan ai ulang kado changa badya kaba ngan ai na kabenta ka chim chang berthei kumbang ila tip baki khon Israel ki bam ya kamana ki ya pakariklau namar bali ki bam ya ka rengkat ka jikhyum ka jongki rengkat ba ka jingtan ka jongki ya oble ka jikhyum ka jongki ya oble but lingba ka ni ka ki bam ki kamana ki ya pro ha ka riklau but unew po ba menta ba wan her na ka beneng naka ketiga mon ka jong oble ba wan her ya ka ban ai ka men ka jong ban long po ka chingem na ka benda changa chompi ai baro ngin bam na ne ku ba wan her na beneng o balong Jesus Christ banginom yap dalili ruem bangin yo ya kata ka chingem ka ba bom chukot nginam bam ni ki bakenja perthei nginam bam ni ki ba dei jong ka perthei ndai ngin bam na ne Jesus Christ o balong ban pen kedang ban pen kedang tang ya kamet ndai bangin yo ru ya kata ka chingem ka ba bom chukot ban ka ba bom chukot ban ka ba khalai ka na masiam ka yeng na ka bentau Jesus Christ balong ka ka chingem Exodus kan yo ndriu Yohanes nyo life pra tin bo ong kum nia de ba kasngi ka ba khadu kasngi ka ba khrau ka khawai ni ka chi khawai niam u jisu la yang bala partau do ong la dang no ros yang ai on wan hanga bolen diru jaro banget hanga komala tho kata ka wa umba im kini doit na ka donut ka chong ai ba ha ka kumba kini ki khon Israel ki yo bit hi ni ko nama siang ile barong itip ya kani baki yo ya kani ko na ni mau siang ai banga mo pingin wan shaul kani ka wa ka baim uji sugres wang jaro bangi hanga kata ka wa ba imkin kerso ya ka don ka jongu kani ka thau ba haga jingim kersam jonga jongthi lada ni don ya kani ka ka jingim ka jonga ka jongthi kanang le sa kumju kumba ka wa kani ka wa haba ka no ka wa haba ka toy kanam jutut belun gumto kan wan ka juice ka ju kan toy ka juice ju hare ka ba kadang toy ka barim ka toy pat ka wan ba dawai ka thamai haba ladang hi ni tong na wa haba ni tong ya ka to ko ngira ya ka hobilor andang iwan tong dia sai sen ni yo shu ya ka to ko ko andre ni yo da ka ba da ka wai ba da ba thamai na kadang toy ka shi toy ai ba ka jingem ka jong phiru ha ka jingong ka jingem ka jong ai ba duai ya ka wai ong ba wa ai ba try ka chakri ka changa yame kan long ka juice ka ju Come on. ai ba kadang hanga don ya ka wa ai ba ka chakri ka changa yame kan wan thamai how no snya marza ratulai ai duai ya ka wai na she duai no ong try ai ba uni kisnem ke bala nya shakri kumto ai ba no arza ratulai nam shakri shu kumju ai giu na ka wai Yes, man. thamai ba kisha yong ki briu kisha duai kene ka wei ki pastor ki ba ai sikre na de kino kisha duai na she snap na she yo snoi na ka wei ba ki duai try habanga kren menta ka sni ai ka khubor ka ban long menta ka sni ka long fresh ka long ka ba tmai kum juru manga ma phi habangi shakri yo ble ai banginam hon ba shusa kum ka pung ka balang ka juice ka ju henry ai long kum ka wa kum ba jis kris wong ha to bangi don ka wa ba im habangi long ka wa na nget ba ki ba tmai ki nang yai mi na ka jing Come on. ka jong phi but poiru shaka banda ban pinkot no ka khat sa ka jing kershan ya ki khdi Moses ka yen na banda ka jing trelang kinong yalam but ka jing ki kristan ki ba im Exodus kan yo khat ar khat lai kam ki apostol ar sa pundriu hala kasiru ki daya ini scam haka wei ka chimot haka temple but haba kila kedia ko haka yeng ki daya banda ka jing men but ka jing so big ka donon ka ka banganga sosi haba kayo I menta ong hang ni ba ka haka por ka jong Moses umla marwei ban shubat sa ka ktina do babi kasi ro basap kasi ka no ka so cry umla andre ki wei kiwan banyara ban kershan lang ya ka kti ka jong Moses haka to ka por ban kershan andre habang pai pat siya kani ka
asya kani ka singi ka jingi ka menta ka bas nosi kalong kam don shu kata ka jingi kershani we ya iwe kam don shu kata ka jingi kenteu iwe ya iwe habre tangka ka don ka jingi pat ka jingi pra ka bas sotanan hagani ka balang ka meningkong ka ba au na ka ba kikam ki apostol ki apostol ka mansha ki ong ki hagin ke sel kiyai da ka jingai ne skam ka wai ka jingo ka temple ki hagin ko na ka wai ka yen sha ka wai ka yen but ki bang da ka jingkan ba da ka jing snow bet ka donut hadre ba lei kinong yalam na de ka ke balang ka changi menta pat kim don shu ya ka ka wai ka jingmut kim don shu ya ka jing snow skam ba ka jing snow bet ka donut na da wai wong da kum wai kwa ban penjam ya ka jong na jong da kum wai kani ka yat ba hare ya kentu ya ki badon ya kani ka jaga ba ya paro ki ba yo snow ya kani ka ya kani ka jing kentu ai mga mo pikum ki kristan ki basisya nginom don ya kani ka mansim ban ya sapret ban ya sapret hare ai nin don ya kani ka mansim ban ya kersan lang kumpa kini ki apostol ki bang mensyua ki don na ka jing bet snow bet ka donut ka jongki ai mga mo hi menta ngin don da ka chu ka chingmut na ka banta kan pen kraw ya ka himao ka jong blei da shisha ya kani ngim na ban len marwe ngina na ban yang ya ka yang ka jong blei Amen. marwe ngim na ban le cheki kendong ken shura mar ban ya la ka gospel ka jong blei marwe ngim na ban yang hanre ken mau da ka bang yedon lang ka pelong ban testat ya ka ban roy ka gospel ka jong blei ai mga mapingan ya slok ti lang haju ban shakri yo blei ban idon ka ka mansim ka baya kershan lam iwe re ma jong pi jong ha ka jing kershan lam la ka jing yang skam ka jing don ka chuk ka jing mut ka jong ha ka jong pi kan pen kloi ya ka ban penyat ban penhar ya ka lama ka jong kris sha ka perthei baro ka we te tang ki ki ken den ki ba than ya to ai ba ma pi